Kini gede ka Akashwani Shillong ka khubor n pule do Jerison Warjri. Kini kilong kimat ki ba kongsan jong ka khubor minta ka janmit. Rakhe ke India ke jingdap shipo snem jong ka digital India. Myntri Rangbahduh kari ula khot ya ka jingpynkupbor ka pateng bathymmai. Bthah ka Sorkar ya baroh ki college Sorkar ban pyndonkam no de ki jaiñ uniform na ka bynta ki khynnah pule. Pyrshah ki nongdie madan ha khynnah de ka jingshawing no jongki dawa ban pintri pura ya ka street vendors act. Bat pinram jor ubar Rymbui ka Sorkar Assam halok jing thambor halang lapangap kintu bante lakam bat ban pinlet jungbut na ka bynta ka bha kamyat jong kinong rap. Ka khubor ka bapnya ka India hini ka sngi kala Rakhe ka jingdap shipo snem jong ka Sdang jong ka digital India ya ka bala plipat ba ha ka snem arajar khatsan da Myntri Rangbahduh kari Narendra Modi na ka bynta ban pinkalmai ka rukom sinchar khadar da ka ba pyndonkam de ki kor ki bor technology. Myntri Rangbahduh kari ula ong bakani ka nong ka sngi sa khynnah pateng la pateng da ka ba kamru bakani ka program kala pyndonkupbor ba plilat plinti ya ki million wit kinong India hakani ka pateng bathymmai. Hakini ki shpos number led lyngba ka digital India lalab pinpoint ki kor ki bor ke internet wat ki than nong kendong kala wanra ek rukom sinchar ka ba hok bat kala yarap ru ban pu jingtho ek jingsiu lyngba ka digital. Umudi ula pinparu ka jingsungu ek shispa sa phok lormut kinong India kibla pinlong ek rukom siu lyngba ka digital ni digital payment ka ba seiso haka bala pinparu ek jingkala bala wanra da ka digital haka rukom ai jingsungar par haka pule puthi ka digital India kala wanra ru ek jingkala barat ba haka beide ba jingstar technology kum ka artificial intelligence pat ki rukom jingstar bathymmai kiban kintiu ya ka yok khot kari da ka jingthmu ban kintiu ka jing ringkat kerdang da ka jing longkawei hapo ki jaka pule ka Sorkar Meghalaya kala Bthah ya baroh ki college Sorkar ban wanra no de ki jangphong uniform na ka bynta ki khynnah pule ya kani ka rai la pinpina de katnat puli puthi ka Sorkar jilla min ha ka arp sautri ujilliu hadin belami ki jingkerpa ni ki babun ki college bat ki kinhun jo ki khynnah pule ya kani ka rai on pintrikam ha baroh ki jaka puli jong ka Sorkar bat manna ki jaka puli ni college ki la banjit hi daladi ya ka rukom long jong ki jat uniform kani ka sinjam ka longru ban kham pinduna ya ka jing sngpher ha ka yok kot bat ban wanra ya ka puli puthi ka ba kinthop lang ya baroh kani kam deshu ka ek bathymmai hapo ka jilla number ba ka St Anthony's College ka ban Shillong kala dap an pintrikam ya kani nadu kisnem balala kani ka sinjam bathymmai kan pinchler ru ya ka kiwi pat ki jaka puli ban pyndonkam de ki uniform na ka bynta ban kinti ki jing snu paralok bat wanra ek jingelong kawei da ka ba pindu ngoru ek jing snu pher ba ki khynnah puli ki dan Katnat telecommunication ringkat ka jing trelang ba ka National Disaster Management Authority NDMA kala Pyrshang ek rukom ai jingmaham bathymmai shakinong pyndonkam ek mobile phone ha kaleng kari India ha ka por ka byndonkam lyngba ka cell broadcast kani kan compare na ka rukom ai jingmaham ka bajulong lyngba ki SMS ha ka ba kani ka rukom trekam kala ban pha marmari ki jingmaham sha baroh ki mobile phone ki badan ha ka to ka jaka ka ba jingwanlynshop ha ki bor mariang kum ka tsunami ujumai ni ka nukunu ka jingpinjular ya kani ka rukom trekam bathymmai la wanra da ka Center for Development of Telematics bat ya kani on sa Pyrshang ha baroh ka wei kari kum ba ar ni saw tayo hakum kani ka por kinong pyndonkam ki mobile phone kin se yo iki kinja jingmaham me message ya ka ba ki pat ba kin dei ban shapting shi sim la pintrikam ka cell broadcast kan sa trekam ru ha baroh ki jilla bat ki union territory bat on sa pintrikam ru ha ki jai tin pher na ka bynta ki jingrap ki ba mardor ka Akashwani Shillong hini ka sngi kala Rakhe ka jingdap nyopnyu snem jong ka jing ai jing shakri jong ka shiki pat ba ka thang bat ek jingdap nyu prasnem na do bala seng ka ya kani ka sngi la Rakhe hapo ka office trekam jong ka hakabala wanru banyadan lang
daki riu pakmat ki nongtre jongkani ka office trekam bat ki nong snap ki bajui ban snap ya ka Akashwani Shillong bat ki bala pinparu ek jing snungu jongki ya ka bynta ba kongsan jongka Akashwani hagaban pinne pinsa bat kintiu ya ka larity be jekti no pher jongka jilla Meghalaya u cluster head ubaderu HOO uba HDindo habakran hagani ka sni wala pinpaw ek bynta ba kongsan jongka jingstar technology hagaban pinya shu ek jing trekam jongka radio Hakani gasni la pinlongru ek program pher ki pin pawru ek jinga limti jongka station nadu balas Sdang yaka ban pin iru ek jingepting jongka jingkut jingmut jongka hakaban ai jingtep ban ai jingikai ban pindernya ki nong snap jongki pateng ba pher ha kaleng ka jilla bat shabar jongka jilla ru kumju kani khubor ka wan chapi na ka Akashwani Shillong Kanirik Akashwani Shillong tumunta pa niya pateng kubor kibidang sa. Ka Shillong Municipal Board ringkat ka jing sinran lang jing kipulit hingi kasni. Kila pelong biyang ka jing lit kendang ni kinungdi madan ha kinday lat kiba klemyo jing bit. Kani ka jing lit kendang ni kinungdi jing di madan kalong kunshi bynta ka jing Pyrshang jing ka Shillong Municipal Board pan pinkulut ikilimti ya ikajat bat ikisurak. Kablawan raru ikajing kapnya bat ka jing thot ikinunglet nungwan. Kani ka jingle jong ka Shillong Municipal Board kala wanra e ka jinge pin ibor ban markliang hakaba bunut kinungdi madan kila pin e banni nakani ka jaka ka Shillong Municipal Board kala Pyrshah be ya kani ka jingbengi kinungdi madan la le kat kumki an jong ka municipal hakaba ka Shillong Municipal Board kala dapru ban pinbyang e ki jaka di jingdi nakabinta kinungdi madan kibadan ya ka license ki bor pinyat kila yathuru bashwa kani ka office trekam kala dapru ban ai jingmaham na ka Pyrshah kapor bat ban samru e ki jingpynkupbor sheki nungdi madan kila mahamru baladaki nungdi madan kidang yaipiteng ban pinibor kalaru ban Pyrshah uput bakin kidino e ki jingdi jongki bat pinduru e ki sernat na ka bynta bakinsha bandi jingdi ka Shillong Municipal Board kala ongru baki nukini ki pinkhen yakani on pinchitom yaki katkum ka an ki nungdi madan na kinday lat hinni kasni kila pillong ka jingi ki Pyrshah habar ko office trekam jo ka main secretariat ban Pyrshah ka jing kindang jo ka Shillong Municipal Board ki nungdi madan yakini ka jingi ki Pyrshah layalam da ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association MGS PHSVA yakabla Kirshan nangru da ka seng thma urang li juki tur kabla kinturu ban pintrekam pura ya ka street vendors ak 8,000 khatsaw ka nong a jingmut jong ka seng MGS PHSVA ikong Angela Rngat ila ong ba kinungdi jingdi kinlit ban phai shila ki jongki jakadi jongki bat kala bernyam ru ban pinlong da ka jingki ka ba khamjur lada ki bor pinya kin snap ya ka ni ka jingo jingnam jongki kala penrem juru ya ka Sorkar jilla halo ka jingpynkan ria ikinung di madan sha muda klem ka jingi kren shwabat ki da ka ba kamru ba kani ka jaka kalong ka bam shngan bat ka bambiang kinoi ki Pyrshah kala kinnoru ba ki bor pinyat kala yat lat ya ki kindon jong ka PTVC ba kala ra ben yipteng ya ka jingi ki jongki tat hadu ba anda pentri kam hok ya ka an hakarukom ka badai o Myntri ki kampo iyeng barim ka Sorkar jilla ubaderu UMLA ka seng UDP Bah Lahkmen Rymbui ula pinrem jere ka jingle jengki bos sinsha juga Karbi Anglong District bade ka Sorkar Assam ha ka shnung lapangap ha ka bolo ong bakani ka jingle jengki kalong ka bangla berpidang satya kat ba ka jingle kren pindit put ha pedeng ka Sorkar Assam bat Meghalaya ka dangyat shakmat Bah Rymbui ulama hamru bakum ki ni ka jingle jeng ki bor pinya district ba ka Sorkar Assam ki wanra e ka jing shungsir ba ka pinthut ru e ka rep karyang ha ka bawla kinturu ya baroh artli ki jilla ba kin te lakam ya kumkini ki jingle pat ban wanra e ka jing shungsuk shongsan ha kwe pat ka bynta Bah Rymbui ula ai ka jingro e ka Sorkar Meghalaya halo ka jing shimkya jongka mardor ha ka bai dei ba ka di ka jingja da ka ba wanra ru e ki sinjam ba ngat ne ka jing du nong jongki nong rap ha ka ni ka ayom rap pat kat hukubor kala kut kulon chipi na ka Akashwani Shillong ya ba snap ek program kwan bot kani gidi ka Akashwani Shillong
This is Akashwani Shillong, the evening news headline. India celebrates 10 years of